rồi try thì cũng đủ bàn tạ cái này cả umphniang Ñiuhlieh sát cho cũng nè thì ngala sát nó đủ mình nè ngala chụp ý cũng tốt hadu benda jadan mà vào thắt em sa jrong parat ka video tang chụp ý cũng tốt cái malah thì cái này cái umphniang Ñiuhlieh ngala depan penklut namar ka kambas hi ba penklut thì là đập hi thắt ben penklut ru lele re tak ada tak tanpa ka kambas dari pi penklut chua thì pita bet kum tu kan ta tu da pilek la ban ta shibun le ka khamba shu te kisnyu jonga ki la don ki bala yong mde ra ba yong lu khai bar khat ki la stang don bet kamut man la kata yo kin don bet ki bala yong te kini ki bala mi da ba yong na ani la ha chane ba mi da ba yong kan tu mde ra ba ulong chi sen long te kini ki ba tak testa te ki kam kloi kan te ketuka video ka bangale menchuan ngong ngin chuya pet ngam ai garanti re nama bangam pariu I tane kane ke video ka ba thamai menta kane ka ba menta kandai ka kan no tarik menta tharai la dangam bakla kadai khat khandai la ne arpho tarik jong ubanai ubaar kata he kala bandai kam dere ke video barem te kibala kanu snem ru kaya rap bet kanika umphniang pynjah Ñiuhlieh te pishu lebe kumnin te pilaban e boroshmiet slek le no mestep na pithai ban slek le mes la shai mestep ta biang na jrong I biang sa sausan kanta dala I sa sausan kanta te sa slek li na pada ini de kini gi shampoo gi bangi penmi bangi hi sakan ro bahai new shampoo te pila ban I shwa po kli dala dep sat hi sien nem la khut katukalati hi sien da pisat biang sa hi sien I shwa kli kum to nang sum shamet cha kajat cha te pakan trekam tang ba yo usnyu ubah kabaha tang ba shakmat tanai penjau ken nai penjau ra shakmat te namar ngi haban sumar bahai ka khmat te phik hap rip no ken ki khmat bakan nom tui ra shakmat ka tu ka shampoo wat kan ko umphniang ru nai pen tui ra sha khmat namar ba hangni nga ai bat u komporte man jadat ke khle jo phi ban kemen ba katrekam baha kadawai te philaban ta man kasngi ban yu I ka jubab ka bas da phimla raman kasngi sau sin stio phidi ban la ben te nga setta ba tu brown henna pat hi sin chi te yo namar tu powder yong u bes baha te u kham kloi te namar bangi bala ta ki rong chemical ni hap kham penlut hi ke por kini ban patarong chemical te tangani ko umphniang la bes palat te lada phi la ako afen share le mi kini video she kitu ki badon Ñiuhlieh te lada phim la rob le ra te lada phi la ako phi ba phenia share le mi kini video te best baha namar ba pensamla biang Ñiuhlieh te compare phi don kan nusnem te lebe kum ta kan la phi la ban ta man kasngi ka baha da phim la ra ban ta man kasngi kamot ta tang shi sau sin stio ki ba juta rong sa shim tu hena ba tu rong chemical ba phila juta man chua un klet no te gi bom pa juta rong nga tang ai man simi phi ta tang kum phnya ki bala juta rong te phi hap shim hi tu hena ba tu rong ba khle jo phi un klet no tu rong chemical tu hena jongi u best ba kum kani snat sa shim khanang kai ra ban ple ki thleu khle ban rung ba atu kum phnya shapo te gitu ki bale itu hena pan ada phim don raina re nai pelut pisara thitong uprek phi thitong shpoting ka long pedam lupa shmiet yu tu powder yong nem
Siat kum to I barashmiet. I no shipila da pshet shipila steng I no shipila. La shai pat da miet. Sepedam itu hena. Daw tu ko ka pila ajar. Te ai be shi paket da de ba usnyu jo pi uret daret ba ta atang steng. Te da ki ba he pat te pila ban ai sausan paket tang ba nga tang ai men simi pi. Malay pin penlut kai ka pisa ba pita man kateyo. Da pi ai tang shi paket to da he pala usnyu ru ar paket. Ta be tang ki dok kli ken. Nama tu bajrong te dan kam hire tu lanang yong suki da pila ta sta ke ni ko pnyang wat ki tu ki basau ki klayong te. Te pyndei beta gini ki dok kli ken man kateyo pita itu hena bat tu brown hena. Pila talot chani te pi hap ai ken sausan paket. Te ba pin lại luksan ken. Te da pin luksan ru kamut tang shipor nama da pila mi de ubayong patela bes em. Te kibala yo jing kia ru wat ya ja la ka ja re sawan pen I yang ngan sebetai pi kumno pin le ba uno mi shure. Uno mi shure da uba ayu da uba le na potra ken. Ka bes ba kan kum pyndang pet kemba ka yong ka ktiam. His 4% garanti. Menshua dengan poi perkara te. Bagi bala hero kira bangan da poi perkara em. Ngalata il de no meno. Hanrai ki babuan em. Ki ong bai kong. Ni shania bahai pi. Ba pi ka bru jong play. Ngin ye persyang. Bat ki yo jing kia shwa ki wei. Mga ka nong shnale ngam pat tip re ki wani thu ki wei ki wani thu. Ngai ma ta umphniang jo pi. Ñiuhlieh pi ula. Dan Ñiuhlieh shure. Si shase. Tengah I kum bagi syukuran kai barot tepi. Hanrai kadai ka basisya. Tede nama kata tau. Kidon ki ba comments. Wat nget ba syukur hanrai ngani thu I pinga de ka bre ubam jutak re. Ki ba itho bahaya nga. Ki ba tip bahaya nga. Kilong kinong saki. Ki ba lai de kam bat nga de ki khatsan ar close nem. Ki tip hash panjong nga ba nga de ka bre ka ba ijing top berat ngakyar. Ngam jude de ka bre ka ba thok. Te nga ai ka buram syuble men syar ta umphniang nem. Usnyu te pi bahap. Menta pi I hap tang kanatali. Tang I wei. Na mga pendan kam tu hena. Best baha tu hena. Ngate mentang ai bai bat u powder yong. Menshua tang ai bai u powder pensangnya jing hap. Artali pi u hap. Menshua nga hap shikam. Te ya ro itrai. Tu boleh nang perkhui pisia perkhuat. Bakum ju ika ri baka jaberiu ke jongi. Te nga kwa ban ong I pisia. Wat nam ya kwa ara tang ya ka jing baha beriu ka ba shabar. Te kantam ba pinya kwa kanya ka jing bahabriu ka ba kinjaman sin. Puli Bible. Nga klem tap jan raka klik tang ba. Mlele da bata umphniang tu mo. Long kum ka jing yaslok. Te hakash. Hisngi laila nong umjude banduna. Ban puli ka ktin ka jong ublay. Umjude banduna shikenta banduwai. Pimpala banduwai. Sa thoi kimat jingwai kum tu kumbanga shet pen I hatu po YouTube. Te ruwai. Steng tenta man la kesngi. Ngai thui pi ki su ki krei par khoi nan. Kin pet lut. Kin nam shong ha yin jo pi. Ki jing ten jo kin wan han re pin jot bai namar balai. Ba pi duai te. Pi ruai te. Pi puli bai bol te. Uji suka Ñiuhlieh nam ta jo pi. Te ngakwa episia pin ya shakri mat bat men sim. Pin ya bahabriu mat bat men sim. Te sale amta kan sa puli Bible bahar ruai bahar sa ngap ru kitu gi hikai ki bang shai hikai na po YouTube te pinyo jingmut te sobang bhang la jadat khle la sat da kan hadu benda jadat umdai kan hadu benda pang benda misnam waju tru da ka tyrsim ngala klet ong pitro da ka tyrsim sahab kisnyo waju put da put ru pinam kia re waju put waju tru da ka tyrsim to bele ka jing suk nyo ban kur hui pilang baro ya ro itrai